Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kajing don bat kajing mi jong ki rensan OTT la kalong naga jela kum ka Hello Meghalaya, lane jong ka Re India kum ka Netflix bat Prime. Kala long kajing aiman sim ya ki samla don sab hagi kamshna bat penmi film na po ka jela Meghalaya bakin yo lat ban ya shimenta bat ban pen i ya la ki jong ki sab ki talent sya ka pertai barok ka wei lengba ka kam ka jong ki. Hagani ka kenti ka pementa ka bati CTV ka walam syapi ya ka khana syapanggi arngut ki samladon sab nanong stein ki balapau baha hagi kamshna bat penmi film. Bat gine ki arngut ki samla ki deu samla Ricky Paul Marwain bat usamla Rinaldi Kharbani. Kini baro arngut ki dei ki panapok snang pendang rei. Kini ki samla ki betbet kim kwa ba ka jingnang jingtip jongki kan syukut tang haki. Henry ki kwa ruban samlem ya kani syaki samla ki badan sabat ki batrang ban ya syakman kumno ban kentiu ya ki bakum kita. Kini ki kwa ban pun urlong ya kani ke jing temu jong ki dak baseng dak studio ya ka ba kila ai kerteng ka Arcadian Studio ya ka banengkong la seng do samla Ricky Paul Marwin. Bat lawan ban esok lang pat do samla Rinaldi Kharbani. Kendiat syapang kini ki arngut ki samla. Usamla Ricky Paul Marwin udai VFX artist ubalai don bentaban snai ki film Hollywood, Bollywood, but French cinema ki bakantop ya ka Viking, Mufasa Lion King, Prey, Resident Evil, but Bhedia. Hagabadang shen ulayok pediang ru ya ka husnam naga Riti Academy balasam ru dau lat ke jela kat bau samla Rinaldi Kharbani udai u film making artist ubalapau bha ka thain ban snai ke film ki music video bat udai ru nong shondor balat tebet bha Nilayok bania keren bat gini ki arngut hagabau samla Ricky Paul Marwin ulaya tu baka dau gabala penlong ya u ban no ya ka kam bat ki wei pat ki studio bat ban seng da ka jong la jong kadai na marbau kwa ban kentiu ya ki samla don sap jong ka thain Uniu samla u kermen bah ka wei kesngi un sala ban penmi ya ka karkhana shna film ka ban ya rengkat dor bat ka Hollywood Usamla Rinaldi Kharbani pat ulaya tu ban nalade hi ulamat balada klemdon no hikai ka bha ka ni ka kam pat deina kata ka daw ba udon ke jingkermen ba lengba ka Arcadian Studio ka nongstoin kan sala ban penmi da ka production house ka bahe ka ba onmi ki film ki ba pau ki ban ya yo om tang ha ka jela hnrei ha ka ri bat ka pertai hi barok ka wei Kerteng janga ada iba Ricky Paul Marwin, ada visual effects artist balaju shimenta ki film cinema beper kum ka Hollywood, Bollywood, baru ka French cinema. Ban nadu bani kong bangai ibang bangai itna banga don ka curiosity kumno ki snai ki film ki game bat ka kata ka jing keli ka ba ngaju keli rajang abang apit film dan ale ka game bakumno kisna mo kumno ki niki penwandor lagi film lagi game kan ni jing kan ni ka curiosity ka yarap nga ban wat jing tip na wat biya kumno kisna but nang tahi ngala yo inspiration bandong ba kumno ki niki ki game ki film kisna but nang ta ngashna daki computer ba kiba rim kiba kim ya bhandre wat la kataru ngayo laban shna ki project bakhnit khliat kiba hadu banga laban pen iru haki studio ba he kum ki portfolio jonga bat kila
ibet bangan ban sibenta ban sina bat ki project ki ba ngashimling bentaning kong kedika Viking Valhalla kedika series so kedika project ka kanti nga ban le bha shu ikwi project kum hadin nga yola shu ban tre haki project kum ka Mufasa lain ka ba dang supeni man simsnam but kiba kampau gidi ke Mufasa ke Prey ka Resident Evil kini gidi jong ka Hollywood mereka jong Hollywood ka ditang ka behavior ka bangaju bangayo isla ban simenta ka lirengge enable ka di jong ka French nama ka hakapor bangat rai ban mi no na po ke industry mo teka ningko nga kwa ban risk ba ngan penkam de ke saving la jong ban the de kitiar to wat langala penkam me kitiar ba de saving ba ngala safety ka ba kwa nga bangan sedang hani nong stoy kadai ka antap talent mo ka bang mar bang adai itras no nani tenga yo ki artist ki ba mi la ban ban sedang hi lane ki bom yola ban watang ban peran kami ki tiaru kim don te kata kadi kawi ka bani kong bat kawi ru ka kani kadi ka town kam di ka metropolitan city ka ba ngihap wai ki yeng ki ba remdor dan ngihap pelut kambon susu mo compare bani ki town area so kalong kajing sedang kebam ketak tanya ke yok kot andre kata ka dau baning kong kadai ba ngakwa ban kentiu lang yaki para filmmakers mak ba ya ka rekomendasi film lani waru yaki rekomendasi game so kajing irap jang ka studio kabangi labu hangi apo nongstone kadi banirap yaki khna bakin long industry ready haki liang bapher jungka filmmaking mo jungka VFX jungka game ru but bakin yolat ban tray haki industry bapher wat haki wat la kadi ka game na ka film bakin rung haki department bapher so yaki kena kiba lani kita ki yanu kiba one join bat shahikai ne di train ki program jingi hikai ki bakin long industry ready lani warla gidan ki bam kwa ban join industry ndai bakin nang kirkum banshna film hi na edit ki film ki story bakin ajing imi kita ki khana baki kwa banshna mo baru yaki wepat ki artist let's say ki ba don katrang ban yorung po ka industry ka jing angnut jonga ban bangalas tang ka studio atai ka di ba what ki studio ba red hapo India mo kila ban tray haki production house ba he jung ka Hollywood mo bakin outsource ne te kata kadi kata ru ko ka daw ka ba ngakwa ban na ban sumudor manta mo ka production house po nostoin kan shim ki outsource work ani kita ki kam ki ba ki production house na po na bar ri la ni wat po ka jala jong ro bakin bangin tray na po nostoin ban deliver mo kita ki content la ni kita ki jing tray nang ni but but pa shakiwe ki industry bakam he mo kum ki industry bal akam kila pakam pau te ka ngathrai kata ka jing anglud ka ba long ha klidu jonga but peran kam yaki kena nani ki samlala jong nang yun than but bangan page yaki taki skills ki passion ki bagidan ki kena sini nga idon
dan jingkerman bakin bakila pan compete what ki artist ki ba nabar still, let's say what nabar riru kila ban compete batkin batkin yatrelang batki tang ban compete batki kata ngathrai ka jing angnut ka ba akwa ban mi uso nang ni ngadon hi kita ki jing tumuru ba ngakwa ban snai da ki khana khandam ki khana folk tale mo kita ki folklore juni ki ba ki khana ki ba ki dan kata ka value ba ki what lani kata ka ka khana ba ki we jet dan lani ki we ki dan kam ban sngo ki khana juni baru ban sna kita ki rukom ki ba kirkom kiba ngala jushi mentamu ki film kiba nakiwe ki cinema but what ladang akwa ban nakumno ba ngajudan ka jing trang ban snai ki film khasi jungi mo kiban de ban rangkat dor what but ki Hollywood rumo let's see kata ka jing trang ka ba palat lem dre will aim for the stars even we reach the moon mo so nakwa hi bangan shna kita ki khana dan kita ki film let's see wala ki game ru kiba rengkat dor bat kiwi production house ni ki cinema ba pair dan keban kong ngabat reki ngelong seperlok naduk mesua por dang red te naduk ba por ngasdang ban sedang ban le editing bat sna ki video berit te apor ngadang sna kum rekiru sedban kai hayeng set page ngale kuno reki pandon interest por te lebah kajing yui yang try ka penlo yang ya kemensin jung rekiru banong pun hap late training but ni saja discuss ru mensuaba kuno ngin ra ek neka kam sanjrong nan kam sanjngai ba ngin pois ta ka thong te mai pat late training no sabar late tule rei mengapat ngasa sa hang yang ponong stone bat ngasu train hi tong ade self taught filmmaker ba ngasu page na YouTube ngasu page na kikot ngasu play nang ne natai ba bangan yo eka training ya ladi te kuma pia I mata bangi don hang ne ha Arcadian Studio kei ka ba banong yang bangan ne sno tilang bon reki namar ba kawe mai iba ka noston kadam duna bha kine kilan but kumei iba ka kajuk menta ka sedang ban kadiman ka sedang bandon hakalan media kumak dong no kumaki fotografi na videografi na ki graphic design bane baru ki bahap po jungka media kala sedang kiu hakini ki tanjungi ro ten rai lumba ka jing duna jongki jing sha hikai amang ati kala de umron bahikai ngahikai hi dalade lade kalau ka ba ban jo sekta thong bang ongin poi sekta ka jing kwa te lembang kajing sengau junga bawang ada don kino hikai ngatrai kajaka jungi kan kiu hakin kilan amar ba kibut ki samla apo kadong kathan jungi ki trang palat ban wat kam ban sna kam hi rai kim yolat amar ba kim don ki workshop kim don ki training ki badai hapo hanok ston ki don tang sabar ka jenjar ki bakin hap pelut pisal ne ban lek sa sawi jaka bakin hab yo kum ki jat training telomba ka jing yui junga ya kata kapenlo nga bawang ngan ya sno tilang bat ruki kumbah ni dei perlo kumenswa ka jing tungui ka dei ka wei kadau kapenlo nga bangan hab ya tre kamlang bat ruki bangin kentiu ka thanyo jong hakinika academy nga hikai ya ka filmmaking ya ka photography but yakum ki motion graphic but ya ki graphic design ki benta ki bang pe ki jing ka hene ke de ki ba ya de but ki visual effects mo but ki game art
So VFX kiba kentup lang ru bari ki animation ki balong ki game apo visual effects ngape je ki 3D modeling, texturing, ki lighting, ki rigging, animation, baru ki composting. So kini kilan ki asrem ru but ki game design no game art hakil yang bun bentah re ki super tang katto katbe te kini ki bentah ki bangapet ngapo ka studio. To kum hak taga ka jingtmu laneka thong ba ni don bangin om ba ni set up ya ka studio kumba ka jing sedang jung reki kamdei ba ni su ai training bat kan kut no kum tu rei ka jingtmu ka dei ba mar ni don hak ka ju ka film making te ka jingtmu ka dei ba bat snai ki film ka dei ka ba ka jenjar pa bangin le marui lan ngin le tang arngur langur It ngam gat amar kidon kam ya ka production team te kumi hanos ton yu iki kibun ki bakwa tamba ki lak hak taka bakin yo jikai kum hakilan technical lane haki script writing lane haki storytelling lan ki amar ka kabun haka kinong sim betamo hapo ka ban haka filmmaking ladang yo iba kum ki bawan training ki don sya ka passion ki don sya ka jing don interest ya kano ka lan subuna ki wan training hanin abit ka filmmaking full course kum nado ka storytelling directing script writing wala ka dei hapo ka filmmaking yang mentang inang bu ka short term course ka ba lai tanai wada kalong ka ba langkot rei ni ko ayo swab tangban yo iba hadu kan no ki don ka jing kata ka passion juki ki para samlah ne hapo ga thanjungi dadi bangi yo yaki kena lagi para samlah ki ba don saka kata ka jingmut nilak ban form rawi ka film production hapo noston ka balak ban umdai bangi sna film ta hapo mekaliaro ki don bun ki lat kilinti ya mata ba ki lat don ki OTT platform kum ki Netflix ki Amazon Prime ki bat ki we ti ka jing thu ka kamdai ka ba sakut ta hapo mekaliahi ka jing thu ka lo ka ba he te jena dang ila lai bangin yo ta ka production house bangin yo recruit hi nang napo ka district jungi kalong ka we ka lat ka ba kabu namta ki sama po ka dong jungi namar ba ban late training sa kiwe ki jaka ka ban pin late filmmaking ni hangning isim arhajar sibnai hakiwe jaka kala bandai haki lai poland so hajar sibnai ta kadai kata kalat ka kabuya gadai ba ki don interest ikot ni werso ba yang sedang mentah ne hapo nong stoi namar ba ka kala bandai ka jing sedang baret nrai kala ban da ka jing atrai stom lang jongi atrai kan la ban poi seta ka thong ba kanong stoi kan sandai ka we ka jaka ka ba la ban penni ya ki film bat kan tiuru ya ka tourism hapo ka district jungi namar ba lengba ki film natrai kan bus ya ka ekonomi jongka district ro nomor ba kajing don ki jaka ki ba itna thane po jongi po kasnong jongi ila ban expose ya ki lengba ki film la ki documentary la ki kino ki content ki bang ila ban penmi te ka kajing yo nong kamdei tang nam ta jongi ki basna film te kala bandai jong kinong song dukan la ki snong ki thau bat kumta ter kajing yo kamai jong kiwi pat tebon oh haka liang jong ka meklia film industry lana kata ka jing kuno penyat ye ki film waradangam pat dei wena kinosna film bala penmi film cinema reikum feature film ki short film lana ki documentary film la sna nado mensua ngayu ihi ba kumami klia ka kadang jejari bangin ong yaki film bangin ra haki cinema hall namar ba teng kum cinema hall ru ki bala ban afford kadai tang biju kum ki kinosna film ri khasi namar ba ki
sinema kalong ka ba rem ha banwai tang style ru la poi dah kilak teka perlu du jengkerman hi yang i barangin nyen sna film apa kari kasih jungi handai yang mata ba kumbangi yo i ba kasurkar kala kelas nang ban pelilanti lembagi baki apen mi ya ka film polisi ke batmai bat lembaka jengmi jong kumka Hello Mikhalaya baka surkar kale menta kalong ka kawai naki platform ke ba ni kumki national film ki badang red ni yo eta ka platform bangen showcase ki ya ki jingtre jungi ya ki film jungi lan ki music videos lan ki kino ki benta bahap bat ka media to kum ha ka course jong ka filmmaking bangan sa shim amar ba ki unsa ka happy ka ju ka thup hi ka ya filmmaking ta ba ni concentrate la ki joki benta namar ba ngin hikai lang ya ka ju ka ki ju ka feel teng kalong kelumar mo te kunga kamde ya tang sak hang ka filmmaking fotografi ki kenjau workshop jong fotografi ro ngale namar ba ngai iba ya ka ba menta ki bun ma ki bakwa ban room saka fotografi namar ba ka don potensial ba ken penkiu yala de umdai tang baki kin nang kin start nam ta ka ban sondur rai lengpa ka jing sondur jong kin yo ki project ki ba per kum bang se jo i ba kum nga bala experience ngam trai de ki ka ma trai tang kan hi ta ba ayo ban nga im ja ngalom ngayo ban thet ki tiar kitar ta ka filmmaking ka don adu ka storytelling ka script writing ki directing cinematography editing color correction color grading bat ka bakhadu ka dei ba kum ban promote ya ki film kum ki short film lan ki film ki bangin sasna ba kum ki bawan training ro kin sasna kum ban promote ya la dei ba bangin hikai ki kuno ban rung haki film festival ban simpata competition ba per amar ki bun bha ki film festival ki ba penlong hapo kari India pada ki kiri te babun nakine ki online submission bat ki kriteria ro ki dade ki ba jenjar ki adu kata ta bangin la ban simpata rai kilong ki ba ngiro ngila ban simpata ku kine ki judge te ban yo ban pen iya ki kam jong la de haki platform baper haki jaka jong ki wei kalong ke ba kasuhun yang i wala dangim ngi job ngi ramro kalong bangilayo ban explore ya ka cinema world ka bangi ngi sedang kambarit rai ngi yo ban simata haki wei kumba yo i kum nuksa kum produk kurba domik sama tigibala pau ha jela jungi kim da target than ya ka market hapo Mikhalaya alane ki biju cinema ki badai hapo ka Mikhalaya ki target ki film festival ki baper namar ba ki yo ka recognition ka ba kham long jengai te dadai ba ki kum ki film distributor na ki we kiri ki iba kana ka story ka ba ki wan ra ka biang ki laban invest ha hakini ki filmmakers ki ba napo jela jungi ro bakin ken hapfon kum nuksa kum domnik sangma ki ba invest ki ba produce ki na Korea ki na Japan ki na keleng jong kiri jong ki wei namar ba ki i ba ka culture jungi kalong kadang long khla ta kado ki kwa ba kin wan ra etka ka culture jungi ba ken pen i ka keleng ka perthai taki padangi ninang ban yat lenti ka dei kawe kalat ka ban ngin la ban pen kiwe kini kam te amta ki ba kino sosok ba samla ki ba dei ba don hane hajan ki ba ko ban wan rong kini kalan ni nak ke studio ni la sedang ba manta te ka filmmaking bat ka fotografi kan sedang ka batch ka batmai kan sedang nadu September te tadi ba ko wan join bat ngi ko room bat ngi ka application ka form ka
nam ta ki application ka priang kelut ya barok te pada pikwa suan hang ne apo ka office jong ni hang ne apo lat permanent ajan dukan jong doktor bos kumbangi khot